Ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka 24 tarik u Jylliew ka la wanrah ïa ka mang tyngka kaba duna kumba 55,080 tyngka na ka bynta u snem 2023-2024 ha ka dorbar lyiur jong ka Council. Haba kren halor ka mang tyngka, u Chief Executive Member uba dei peit ruh ïa ka tnat Finance, u Bah Pynïaid Sing Syiem, u la pyntip ba ka jingpynlut katkum ka jingai jingmut ka long 253 klur tyngka, 12,59,690, bad ka jingmih jong ka Council ka long 253 klur, 12,04,610. Ban pynbha ïa ki rukom treikam bad ban peit bniah ïa ki jingpynlut ba ïadei ban long barabor kaba adkar bad ba shai kdar lane ka transparent. Wat la ka jingmang ïa ka jingpynlut ka long baroh 253 klur, 12,59,690, ka kham heh khyndiat ïa ka jingmang pynmih kaba long 253 klur, 12,04,610.